Ki pulit ka jala ki leo kem sa saungut ki bru nari boy district ki basuba dong ketie ka jingja pen pethai bom ka belaja ka mising sajan hajan ka jagasa ki harijan atem yo molong. Ya kine ki saungut la kem da ki pulit ka East Khasi Hills ha ka jingkhanra ka bala panlong lang bat ki pulit ka riboy hanin ka singin kong. Ka kubor pulit ka ethu ba kite ki bala sya kem kidai na kathany umsning. Shushu ka kubor ka ethu ru bana kini ki bru ki pulit kila yo ru ban kurup yu bom IED bom pat pen pethai ha ka bala ethu baki don jing temu ban pen pethai ubom hanong po. Ya kini ki bala sya kem lara sya nong po police station bat menta kidang sya tian bishar ha district session judge kut hanong po.